Tonganget pilas ngap bahai ke ege banga keren benin ke sngi ke Jingaiei bat ke tu ke ketien ke banga ai kerteng runglut shaga jing ai ege jong Blei nganget kala long ke jing yarap ifi da si dan preng jong firu pila ban sngo kulumar kendiat namar ba dan preng jong fi kala song ten rai fi pila ju nget ye ke tu ke jing hikai ke barim hai ke ba fi uh, tieng ye kita ki eki badang dei ke hukum nang tade nakali ye fi teng teng dan ki brio ki banga kali ngong pidan mentah ke jing ai ne pidan ke hukum dan mamlaj ban jubab ru but dan ki brio ki ba ma nda bangi la her peteng da bangi la yale e ka bun bun snam ka e palat i jing em jong brio nrei ka e ke banga kren ni fi nang ni kalong bangi dei ban not ye ka ban ko ngo ye ka tien ke jong play nim dei ye ka ban shong ga jaka ga ba ngin lap met ye ka ban shu sakut ang ta ba na kwa fide fin not ban nget ye ka jing shi shai ga jing shai ga ben tin ga jong play ai ka tin jong play kan tan ye ngi shi ga jing et ga ba dai dong inum tan ye ka tin ga jong play shi ga jing kwa jing teng teng fi ngi tan ni ki aka kat kum ga jing kwa jing bat ngi yet igi khat igi lenong tang kat kum ba kan sut la ni kan pen biang ya ki jing don kam jing jing ye sang ne ga jing im shimat ai ba man ta ga singin pelong ka bible ka binta pedeng jong ka jing et belai jing manginum pelong ki niam ki her pateng ki rules ki an ki administration jong ni re tungin pelong ki tinu belai ka center la ni ka chak pedeng jong ka jing et jing ngai pisngo u belai bu belai ai fi i tien ka jong belai sngo go u belai ngi yo i tien ka jong belai ni ka ri ka jing but habangi pude pat ya ka teng teng kadang bat ki jing her pateng teng teng gi bat ki jing kai gi berim ya ki bangi lap menta ba ki be ki babakla ringi shong sa ang tar ba ni so tieng ru igata tieng gi brio ni tieng ngakwa nganong e fia ga ni ko por kat bala hi dongin tip igani go way ba go way gi sngi khamat jong play pirap yang hi mo pi marwe shimat dan bala ban jubab ifi mano manoru but pi hapru iga ban jubab tangkat kum ga jing yo sngaw jong fi tien ga jong play nagata daw tong in buram tin gi jong play kat bala tong in persang gi ban ya aga nong rim ju tin gi jong play da gi jing ai gi jong try dwai bo play unai fi gi jing ai ai fi la ban ya chkhmat fin roi gi diang baro ngada kata ga gi jing ang not jonga bang hi kai gi tin gi jong play ngala pe thu ba bang hi kai gi tin gi jong play gi jing sang gi bang don gi briu gi bang hi gi bang yele gi wana bang hi kai gi ni gi nong rim ngala pet yo kata ga jing em le singa pet yala ga jong ga jing em pe ga yeng sem khun ki ti nga kwa ban pet ru ba ga ta ga bang hi kai ha to kalong applicable le ne ga tre kam ne em kalong practical ne em ni la ne em ani ishi shai ga result ne ga jing mi ka balong positive ka banang roi ga banang baha but nga ai ngui blai kat ka bangala pet mental ga tu ne snam nga yo i gi priu gi ba ngai kendo le ne gi ba wan gi jing seng ba gi bang hi kai ki ya ga ne ga jing ai nga yo i kalong shisha ba ki ngayo i ke jing rai ngayo i ke jing ya chkman ngayo i ba ki da poi shi shai shi ka thong ma de ne ta ga dang nga sngo shlori ga bangan hikai na mar ngam kwa gan chi kai e ke e bang sngo tho ban da bang i pen tre kam ka poi pen ban ga jing e ni poi pen ban chi jing jin char chi jing kordit jo jing em ngam kwa kum ta ma de ne ta da bang hikai fi menen ga tu tien ga bang rung lo chi jing ai nga kwa ba pin da so tho ba pinom yang sipang ga hukum sipang pirong sig jing ai katakan pun kelumar fi ba so tanu yo iga ban nyat fi ba nang tade pi poi ro de ga jing e dan gi pre go pri gi ba klem so tho iga ne gi ba la shu ai shi ka kam ga jong play da ga jing ai ga ba hadu ba ke la kordet gi bo pri do ba kim not shu iga ban wala dam ai tieng yo sha tim la da ai ru ka ga jing bam ban si ke la ya lait na ga tu ga tien ga ba ba du ko play it ita gi ba ai da ga ba kemen ba phim dan jing kemen shu na man da ba pi duk pikir do na dap iga bam ke di teng teng bi hapa iga ban ai kamu play but teng teng nio as gi jing kai gi bong ngayo i gi dan gi jing kai menta put hei gi bi kai sindon aktan bala ngi ai shi jar ngi nio ar jar ngi ai shi jar ngi ar po jar bala ngi la ban ai kambot nga kwa vin de pude ba iga bado da pude ba iga tin gi jong play fitip him la fin see you play him la fin ngako nga nang fi kam dan gum gata nong re mag bible dan gi bakot igi to gospel go jong lucas ba ong bala da fi ai ubleun ai fi ta de ngi ai ka kum gi taw fi kam pule lot iga context bara ko way shim tang gi khat way ar ngako ma ta gsi ba fin da pule chimot ba hai gi tin ga jong try te hawt nganom shong sa ju nganom kran igi bang la kran menen
Ege banga kwa ngan kren mata ga singi dai. Nga kwa bangan pen ifi aga jing dai bagani ga jing ai ege jong Blei. Ka banga kwa ga dai ba finang roi aga jing ai ege jong trai. Kata ga jing hi ga banga kwa ngan pen ifi na ga Bible. But ka jing hi ga bangan ai kerteng mata ga singi dai. Kumno Phin roi aga jing ai ege jong Blei. Lani ege bai kintin ngan bu kumne. Kumno ka jing ai ege roi aga jing em jong fi. Fi ngayo iba na pipule ga Bible ni shamba gidan ki kitien ki khat aga kitien ga jong Blei bon sien ki bi kai ngi ga jing ai ga jong Blei kham tam le ga shiti ki ba wa sul pol tho u ban ba hai ki kitien tangan shpule fi ga tu ne kum ga jing lam phrang nang ba pin dio jing shai ngan pule fi na ga shiti ga ba ar ga jong Timothy snap ngan pule fi shiti ga ba ar Timothy ga nang ga ba ar tangine pule ga ne u ang kum ne ha bu kuran pol yo Timothy wa ma mena margata ku kun chonga to pen klanye la di haga jing ai ka ba hau Chris Jesus tigene ktien ga ba pen klanye la di haga jing ai kede ktien ga basnot na adu kata kata ka ba wapsul pol kwa yo Timothy ba un pen klanye la di haga hukum ga jong Blei lani ha kita ki hukum lani kita ki jingle ba kita ki jingna hare uang pen ban yo Timothy uang ma mena margata ku kun chonga to pen klanye la di haga jing ai ka ba hau Chris Jesus ngashat perkhat ye ga jing im jong wapsul pol ngayo i ga jing roi jo de na mar ba usngo thu i ga ne usngo thu i ga jing im ga ba daga jing ai usngo thu i ga ta ga hok ka bangi yo daga jing ai no Blei usngo thu kham tam e ga ne ga jing ai ga jong Blei ma de ma u bukran kham bon se ne ga jing ai ga jong Blei ngashat plan nga pure ga ba do nga lap ba nda ha ba wapsul pol tho i shiti shi ga absas namar lada fi pule ye gi shiti fin lap ba ga shiti shi ga absas ga de shiti ga ba kraw tam na ga shiti ga bo tho but aga shiti shi ga absas ngam tip la filong aware ne ame gane sa pule ma fi gane ngala wat bnia ngam sim wat gane na jing tho ndinga wat hidalati ngalap ba wabsul pola bukren ya ga shiti shi ga absas pite bukren hadu kan no sie ne ga jing ai upendan kamlani ukren mention ne ga ktien jing ai haga shiti shi ga absas hadu shipausen ukren ya ga ktien jing ai haga shiti shi ga absas badai ka taga daw nga kwa bapin snga ba yawno briho haba ukren adu shipausen tanga ga chiti jige absas kuren yagni ga jing ai adu shipausen kamut kadan ka ek ba kraw ya ka ba baro ki theologian ne gi nong tho Bible haba ki tho ye ga chiti jige absas ki ong kadai ka siem jong gi shiti ki ong ye ka kadai ka ma ka ta ga shiti ga balang hajrong ka ba halor tam jong gi shiti baro but haba ukren ne ga jing ai Ukraina do shi fos ina ta daw haba nga hikaye fi haba utho yo Timothy wang yo tu ktien wang nga kwa ba men pen klanya la di haga jing ai ga ba Jesus Christ namar usno tho ila di balada uklan uroi haga jing ai ka jong trai unang roi haga jing shikri people in ga Bible ga shiti ga ba ar ka jong u Petrus ba tho igini haga nang ga balai na people in ga nang ga balai ga khat pra u Petrus tho igini ktien singap ngan pulien na nang ko balai na khat ko khat prawang hendai to phin nang roi ha go jing ai go jing tip you try but unang pen em jing you Jesus Christ ha utolang ka bura mentaru baradu singi ba bam jukot amen wang ini kiten hendai to phin nang roi ha go jing ai fi kita kadi kitien ko bang kwangan wanra balai nga kwangan ikai ni kitien ko bang kumno fin roi ga jing ai lani kumno ba ga jing ai ga nang roi ga jing em jong fi nga kwa ba nga lap igini ga jing tho fi nga lap ini ga jing tho gi tho kumne mala ga por tho fin de pule gi sti gi absas fin lap aga pto bang la dep ong mane wang ga nang ko saw aga khot ka ba arpu kundai fin pule wang ini kitien snap wang what I ba gano no kitien si gan mi na ga shintur ga jong fi andai tang kata ka ba bet ga ban tai ga ba dan kam masuto na iktin ong bakan ai ka jing ai ye kita gi ba yos no fi nakwa ba habang nga kren ye ga kitien ga jong Blei bakan mi ga kitien ga ba khor ga ba haba ong what I ba ga kitien si gan mi na ga shintur retang ga ba bet ye ga ban tai nga kwa vin bat ba ka ban tai ye kita gi bri ga ba yos no fi nga yo i ga ni gi sngi ni klem sno thu ye ga ni Baba wapsul polo kurani gani wang ai bakan ba wang no wang bakan ai ka jing ai hagita gi ba yos no
Fi ngangahap an pikir bahaya gini ka mga keren siya. Baka ay ka mga keren mga ya ka ketien ka jong Blei. Baka day ban mi ka kentien lani ka kubor jong ka Jingaiei. Kabatay ya ka Jingaiei jong fi ya ka Jingem jong fi. Kabam penmong ya fi. Kabam keren ben kabam kedeukti kabam bishar ya no. Rega ba keren ka Jing shisha. Kan mau bang keren ka Jingaiei habang ong haba wapsul po lang ni wang what ay ba kaktin sigan mi nagashinton rey tangga ta ka babit ya ka bantay ka badan kam bakan ay ka Jingaiei ka bayos ngaw kan mau abang keren bakan ay ka Jingaiei ka bantay fi mday bang syukran tangi ka ban pensngaw tanat ifi ya ngam entertain fi ngam keren tangi ka ba penchus ngaw tanat herikan mau abau jisu habau yohanes wang ka hukum ya ka hukum la ay daw moses herika Jingaiei ba ka jing shisha mix igani wang ka Jingaiei ba ka jing shisha kan mau bang keren ya ka Jingaiei ta ka bayos ngaw ngam keren tang ban chupin ngaw tanat rey nga keren ka jing shisha kala bandan ka por ka ba fi ka kta ka jinga jong fi na mar ba bang keren ka jing shisha kum ga to ga bang kren bang ong lok rung lot ga Jingaiei ga bang teng teng yang ha ga hukum teng teng yang ga Jingaiei ga to ga laban kta ifi isi ga laban kta ga yo sngo abang kren gi brio gi le gi sngi ya gi bam gi di bang kren gi brio gi penrung lang biang gi brio mo benang si kita ga Jingaiei bi si ta ga jingle jingi gi banong ha ga hukum gi tap yang gi hukum jong moses ha ga ni ga ya ga jong ga jutang ga batmai ngak kwa nga nong fi ni ka laban kta fi dengan kren gi jing shisha but nga kwa nga nong fi kin mo nga nong compromise bang kren gi tin ga jong Blei nga kwa nga kren kumbang sngo to gi jing shisha jong ka but minta ga sngi ngan kren nang ni habang kren Japan gani masot nat bahay gani tin ga boong Paul ha ga tugal nang ga basaw Ephesus khat baru kandai boong bakan ay ka Jingaiei ta gi bayo sngaw fimte bahab ukren ni gani de absolute Paul gi boong ya gani kitian boong ha ga shiti ki galatia wala daw nu wepat wan ban hikai fi da pet bahay gata da perkhat bahay gata bang kren bawab sul pol wang aga shiti galtial nang beningkong na du khat ga banri du khat ba khandai wang ngas ngol ngo ba pikan reaction na taw bala khat fi shi Jingaiei kris shaka way pa ga gospel ta tungin da kren bahay ga ni ga gospel fi ga gospel ga ga good news but kumno ga kalalong ga good news na markaday ka ba ay ga Jingaiei kita gi ba yos ngaw Barhabaw Apostle Paul kurani ka Jingaiei wanra ikaw ang ka Jingaiei kuris siya kawi pagka gospel wang kabamlang kawi pagka gospel hindi tang badan kiba pen kuslay ka ba kiba kwa ban pen kelas niyo ka gospel jong kuris nganom kwa ban pen kelas niyo ka gospel ka jong kuris pitip ka kiba pen kelas niyo ka gospel ka jong kuris ka gospel ka good news kadai ka bangi pen kelas niyo bangi wanra biang igibriyo ban pen kandiya ikina ka Jingaiei bangira biang ikisya ka hukum namala fidegi rio pule Bible titap de ya gatabo wa so polo encounter de gatabo you can do Jingaiei agane ga Galatia bahabo lalet bani kaya ga Jingaiei ki prigo langet ki la rung lu ki Jingaiei hadian ki dan ki bawan rung biang man pensniu ga gospel jong Jingaiei ki bawan ra biang ki Jingot share ki bawan ra biang man le ki tai ga hukum ga jong Moses hagane ki ki Galatia na ka daw na khwa ga nong fi da perkhat ba Ukraina ga nong ga basaw ang ga khat ba prawang men ka tabam shim la pen itho ba pim shim la itho yo Blei pila long maraw kita gi balong na gi jinglaw tan rai ki mlong gi Blei ne minta ba pila yo itho yo Blei ande kham tam bala itho ibi do Blei ken hatu kumno ba pila pai dien pat gi jingi kai ba tolat ke bammen toy gi ba pikwa ban shong maraw pat sa jisen pi sumar gi sngi gi banai gi ya ba gi snem ong a sno shakting shabang jong phi ba kumno yo kumno ngala trailer na e shabang jong phi de nang ta daw ngkhwa ba pin snu tu ba ba pi puli ga Bible ngala hikai slam ni kitien ga jong Blei mne bang shukran chong shit ikam tadang sanji po snem kan ngala kren ni kitien ga jong Blei mental lai po snem tambat nga kwa ngang vinga num kren chong shit nganum kren klumar nganum pen mong ni no nganum pen sngo ba ni no nga kren be tang ga jing shisha badon na kitien ga jong Blei nga kwa ba habang hikai nga kwa bang na yo iba pin roi ba pin prosper haki aka bara bang hikai fi kumno ba pin roi ga Jingaiei Fitem nga kwa nga na figa to na ligi points kiba kham kraw le se nganom shong slam ngan pani figa banin ko kumno fin roy haga Jingaiei ga jong Blei ka banin kong ngan buo ingani ka point
Ke Jingaiei ke ladan aba piwan au Jisu Jingaiei ke ladan. Pila dan ke Jingaiei. Hei haba wasul Paul tho au Timothy. Wa ba menten klanya le ke Jingaiei. Haba Petrus tho ang to. Nang balai khot bekhatra. Bawang to pinang roi ke Jingaiei. Kumno pin roi hagni ke Jingaiei. Ke vaning kong bangin roi ke Jingaiei ke dei. Da ke bangin nang ban let show Blei ke Jing duai malangasni. Ngan sa ai figure khot Bible ke bekodor palat igini. Kani nga syam yala deba kadai ka wayna ki banga ngalaban bu da kani ka ktir wali snuyay kadai ka wayna ki favorite verse jonga kadai ka wayna ki khot ki banga ken kodor palat aga jing pule Bible les ya banga ang favorite kadai ka banga das kham snot nat haga jing pule Bible jonga balenga snot nat na mga yo jing to shibon habang ay gani ka point shafi kadai ka banga long ka jingkel khu nga khwanga na shafi na mar ka no ka bakhlem long jingkel khu nga ka long jingkel khu shafi Kataru ko di ka nong rim jong jing hikai ktin Blei. Fi nga kwangan pani fi habang hikai gumno ka jing ay kan roy. Hay ka jing ay jong fi ka nang roy. Habang nga kren baka ni ka jing ay ka day ban roy. Nga kwa ban ay fi gini ki jing hikai gumno kan roy. Kan roy daga bangi nang ban rung show Blei ka jing duay. Bat ngan puli fi gumno ngi rung show Blei aga jing duay ba gumno ka roy ka jing ay habang i duay. Pengen ni puli na ka Bible. Ka shiti shiki Hebrew nang ka basaw. Na ka dakhat ka bakhat saw. Ngan puli du dakhat ka bakhan riu ka ong gini kiktiet. Na marga ta habang idan urang ba lingdo bakraw balik lingba igi beneng. Ujisu kunu Blei. Tungin ya bat skamela ga jingpla. Na mangim dan urang ba lingdo ubamla banya snow lemba ga jingpla jingi. Henry yaw bala penshoy igi biro sriyemingi klem Henry klem pop. Tangan wan rat da kumwe igi ni gidkhot kanang ba pin kamshay. Ngan puli gidkhot ga bakhatsan ga ongumne. Ngan ongumne. Namar ngidan urang ba lingdo ubala banya snow lemba ga jingpla jingi. Ya ubala penshoy ki ebro sriem kumyengi Henry ubam judan pop uba klem pop. Ngidon urang ba lengdo kamat ngidon yu Jesus Grace. Ubala urang ba lengdo ubala banya snowlem. Yigi jing tlot jungi. Pim kemen ni kata. Kata kade ke bakraw palat yang. Ndon uba khlan ngani tu fi. Ndon uba shiyat bay. Badai kata kadawlo da fi wan show Blei ke jing duai. Ong hagani ke ktien ke jong Blei gong. Haba fi wan khmat jong Blei. Wang dakin mau ni orang baling do ubala prat lenti na kabenta jong aba jong fi bangin yo duai bangin yo rong khmat jong Blei daga jing duai habang irong ni de tip lupa bangi don ni orang baling do amot Blei u Jisu uba snau tho ye ki jing tlat jingi snau tho ye ki jing jar jong fi snau tho ye ki jing long brio jong fi snau tho ye ki weakness jong fi snau tho ang no fi khan jong fi tlat but udai u Blei uba snau tho ngas snau tanat dengan keren ni ne ke wei ni ki khubar ki ba snau bang tama ga Bible bangi don ni rang ba leng do uba snau lam kat no ga fi don ki rang ba leng do ki bam snau lam ki jing tlat jong fi kat no ga Fim teu Jisu bale udah wancing ni perteben na kayu lembaga Mary. Bau na snow tho ye tu ka jaka ka bau mi na ka kpo bau snow tho kum no bau linyar bau yam. Bau snow tho kum no bau haban shong yeng bau haban im ka jim ka badok ka jinjar ha ga yeng ka jong Joseph ya ka ban bak la ka kurat ban trai ban mong ka ti ka jat ban sha hikai ban sha train hadu light post nam nga snow ngo bau dan tang light snam ka ban trai ka mo Blei light post nam shong ban ya ni plan ka jing jong ka sni ka jing jong ka jing phan jong ka jing dok jong ka jing kerdo bat ngani tu pi pulin na ka Bible da bu mi ni ga pertai u ya ni ga jing tha ni ga jing than u sha ni ga ding fna but ngani tu pi u snow to lut ye pi femi ibedan ki brio ki persang ki balong ki nongelam ki brio ki persang ki ban shimi ki kam kum ki nongelam ki kam ko jong Blei ba haba ki klem rong lut ye dia ga jaga ga be kim snow to ye ki wei pat haba ki yakindo jing but then kita kedaw fini i ni ga wei baro ki brio ki Blei mut ban penan kam o penrung ki ki jaga ki be Pipuli yung Moses hayrung. Pipuli yung Abraham hangnu yat. Pipuli yung Joshua kumnu yat. Pipuli yung Naomi kumnu yat. Pipuli yung Esther kumnu yat. Pipuli yung Apostle Barak kumnu yat. But ubakhamtam na gatakat no Jisu yat. Kanang bangan pensong tu ipi ni gidukhat. Hadukat nung idan urang ba lang do ubasngaw lam. Igijing plot jungi. But ubalayat giju tes gijing penshoy. Kataru klempop.
nakatagadaw ba pinroy ga Jingaiei sngot ho ini khat wang ne namar kita ti tong ini wan hajan daga jingslur snga ba khat yega jaka ga bodan utrai wang ne otong in wan shaga hajan daga jingslur haka cat jonka Jingaiei kene ga krane ga jingduai bangin yo priangi ga jing isnai bat bangin yo shem ga Jingaiei ka banyarap ingi haga por ka beton kam kade ga khat ka bangan ongkum ne kat no kalong ka treasure yingi mangin sngot ho yegene ge jing shisha fimtep ngi yo bandrung kmat jong Blei bat step bat me kat bapinang la bandrung shagene ge kat jong ge Jingaiei haga jing duai finang shem yege jing isnai bat pinang yo shem ge Jingaiei ge bakrao kaban le ayu kaban yarap yafi haga por ka beton ka kat no kalong bless bapin sngot ho yegene kat no kalong ka bakrao palat bangin sngot ho yegene fimtip ka jing duai jong fi ka bapi rung khmat jong Blei man laga sngi wat la da fimyo ibo Blei ujubab fi henry man laga sngi bapi rung ga kat jong ka Jingaiei fi deposit ye ka Jingaiei na ka benta ka jing em jong fi kalong tek kum bapi kamai malaga por bat pili rung shabang ban deposit ye ka pisa jong fi kat bapi nang yo bat pinang penlang itu ke pisar kat bagi interest bat ken mau ke tu ke pisar ke bapi tap ke dega saving ke bahaba ke por ke bapi don kam fi shim ke ATM card jong fi bat fi lej apa ke ATM machine bat haba fi tap ke ATM card fi draw la ke jong ke pisar ke bapi don kam kat kum ke bapi deposit apa ke bank kaya rap fi ke por badan kam kata ka dega bening kong tam ke points ke bangawan ra ngada duai ba menta ke sngi Blei un krane feeling ba ni ke khat ba fintip bangi doni rang ba ling do ubs ngau la me ke jing tolat jingi ba wat habangi rung khmat jong Blei rengkat ba ke jing tolat ban duai wat la dangi mi lot ke juba rengi deposit la ningi nang tap hang to ngi art ye ke Jingaiei ngi sham me ke jing isnai bat ngi yo ban penroy ye ke Jingaiei ha ke jing em jingi bat nginang roy ke Jingaiei bangi rong si ke jing duai nak ta da ke jing duai kam le no ai ke jing duai jong fi kam ji le no ai kat ma pinang rong bon si ke jing duai kat ta finang rong si ke kat jong ke Jingaiei bara ba pirong si ke kat jong ke Jingaiei fi deposit ke Jingaiei bat na fi mi nang toro pidana po ke Jingaiei ke jong Blei kanum jaga besne fi Finyo ia per kapor ba pim tip shukum no fin le kata ka dega mga kuang ani kai fi nda fi pa ga jaka ka ba pidon ka crisis ka ba pim tip shukum no fin le andre ha ba pipin mlen ban rong malaga sni shiga kat jang ka Jingaiei jong Blei ka ba pila deposit ang to ka nang roy bat kan ya rap fi ka ba kum ka kapor bat pin so to pin try kum no kum to nga krene ka tin ka jame nga klem la duai andre try kum no me ker khu ya nga kat tu ka jing sang ka to baro ka dai ba fidana pa ka Jingaiei ka jong try ka ba fila deposit pa ka don ka por ba fi ka ndu i jing ja ka ba fila dai ban ya re fi like bat ka don ka Jingaiei ka jong Blei kum no fi like fi klem biang ka jing duai fi klem kan mau Blei re kan mau ka Jingaiei ka ba fila deposit ka rescue fi ka pelat fi nang to ba dai ne ka ta daw me jang nang ne ban ni kai fi ba fin roy ka Jingaiei ka dai ka fi rong bara shi sngi man la ka sni ka ba fila ha ka jing ka kat jong ka Jingaiei daga jing duai ta dai ka point ka bening ko kabaar ka mga kuangan kran fi ka ka por ka dai kumno fin roy ka Jingaiei ka jong Blei ba fin roy ka Jingaiei ka jong Blei ka dai ka ba fi snga ba ka dai ka ba fi ha ka jing snauret ka ba shisha ka jong Blei namaru petras wang ka shiti ka jong ugal nang ka san da fi pule na ka khat ka san tangan da pule ka ka por knang ba ka nang ka jingal ku ye ka jing em jong fi wang ka shiti ka jong o Petras ka bening ko anggal nang ka basan ka khat ka basan wang kum jo phi ki samla to ko ngo agi ba kham temen henry baro to fini kup ye jing sngoret ya gaban shakri paralok hi na ba Blei wele persha yo bus no crow henry haki ba sngoret u ai ka Jingaiei ba dei ne ka ta daw ng kran ne ka por kani ro ga dei ba kham ji leo ka jing shisha
Raitongan hikai fi kendiat ini kepor. Hot nganum dapat slempalat renga kuat ngana hikai ngane. Fi hiar na ke Jingaiei, fi do Jingaiei. Lani la khatino e ke Jingaiei ke jing im jong brio. Den da haba usngau la, ba usngau biang usngau nang, bat usngau meng, bat ukiu shaka jaka jong jing sarong. Kataga de ke ba khatino ya ke Jingaiei na ke jing im ke jong brio. Fim tip bakat ba pinang snau thu ba pim long ai. Kata finang kraw haga Jingaiei ke jong Blei. Haga por ke ba pi snau ba pilala ban le ai. De haga ta por ba pi do ya ke Jingaiei ke jong Blei. Fimio I ba Blei kurani wa apostle Paul. Na fin puli na ke Bible. Snap nga na puli na ke shiti ke ba ar korin. Nakalanong ka ba khat ar. Pi puli ang ni uang I ke khat ke ba nyaw. Ong knang ba nganom snau kraw palat e. Namar ki jing kraw tam e kita ki jing pen pau. Labu hangayo sya agado jing payo satan. Banyo pen shitominga. Knang banganom snau kraw lani kuintin banganom snau meng, banganom snau la, banganom snau sarong. Ong syapang niya nga la duay laisi ni utray ba on pen kendriya no nanga. Henry uong pen ban ke jing ai jonga kadap biang yeme. Fim tip ngani thui fi. Haba uang ke Jingaiei ke jonga ka dak biang ye me kamot ke Jingaiei jonga ka nang nang roy me. Haba me snung thu ba me niat ha ke ta jingim ka pa medang don apdang ke jingele apdang ke jing tlat. Fimi ini usha ka do don ke ba ang ke jingpang. Dan ke pi ke ba ang kini ka tai nga khwa ka nang fi ukhlami thu ang ne ba ke usha ka do de ke jingpang. Ukhlami thu no ba ke de ke jing e ukhlami thu. Ada nga si snow thu ba highway pa way brio jong Blei. Ni dan ki sha ga do. Kala ba long ke jing pangru de ke sha ga do. Kala ba long ke jing e ga bi ke ndu ya no pa ke jing shikri ki ba long ke sha ke jing em jong fi. Taru de sha ga do. La ba long yeng fi dan ki sha ga do. Nga khwang ni thu fi. Nda ba wilu sha ga do jing ni kwa ban put ngim la ni ai. Tangi wi sha ba re pen wet lut ke ji ga met bro ba. Ba ni kwa ban la no ke tan re haba wa absul pol wi ka ke ni wang. Namar kata ke jing bayok nga snow khra bayok nga snow meng bayok nga snow serang labu angai sha ga do ke jing pa usaitan balai banganam snow khra ban do duai ni wang try weng no adu lai si no kurpa real try wang ke jing ai jing ga da pyak badai na kata da fi pule sharom fi sut ho wang namar la penjana ye ga bor jing ga jing tlat da ka bakmen ena magatangan ne tauburam hagi jingklat jonga khnang ba bor kris kan yo shong sa nga na ba kumtang sngo ba hagi jingklat hagi jingla ben na fi puli ge khat ba kalan ge khat do wang namar haba ngas ngutlat hatang along ba khlain hagi we kinten nda haba pi sngo tho ba phim biang ba fi tlat de hangta ke jing ai ke yo ban trai ba de ne ta dang bu ne ge pon gum no ge jing ai kan roi na kwa ba fin rung chi ka them jong jing snowret namar hau basarang Blei le persha re hau bo snowret wa ge jing ai ma de ne ta daw yang nang ni ban kren jivi la da fi snow tho ban yat ba Blei da ge jing snowret fin yo ge jing ai ge jong Blei ge kraw na ka ta daw nga lap ge ni ge wei ban da bo Blei penan kam ge brio la pa kham che jrong na bo Blei sei ge brio ge la nang long la nang long Kidan gi brio gi ba ang bau tu brio sarang. Siang ang fi ni go par. Ngan ya rap gi tu gi brio. Ngayo iya la ga jong jing im. No Blei penal kam no Blei kun tio no Blei ra. Dan gi brio gi ang fi sarang. Fi Blei ju ra yo brio be sarang la no ru. What yo Lucifer be na beneng ba sarang. What yo Nebuchadnezzar shong ge catchi met ukelam rat nama bo sarang tau de Blei ubang ge sam ge nyusan what let kren bat ge ktien ge ba meng bat ge ma bat ge rendang ge be namar ba u Blei ulaban kinti we penhiari we pat nga khwang nang fi du dan no Blei balabal kiu chirong bat ge jing sarang mon shekri Blei lada dei bo Blei yo I ge do no jang unum laban kinti chirong
Lalu beriu bu yala dia ler long ke eru betang ban duai penwai la Ukraine ben yo beriu bu Blei ula penan kam ngakwangan itu if you what let berkat kumta ngakwangan yo i ngakwan yo i ngene ba mjiron beriu bala ban kiu shijrong haka kam go jo Blei lada uklemya iga tam jo go jinx ngore Namaga Bible kong Blei le pesha yo snow crown yo snow red wa ga Jingaiei kat mapinang yo ga Jingaiei kat tau Blei nang ti fi shijrong namade ga Jingaiei ga mangala krani fi hagini gi sngi bade ga Jingaiei ga bala ban penlong ai fi filap ban pendap ga jing khat jong Blei nakata dau ngakwa ba pinang bahai gini ki eki banga kran jibi fi finang ba fi snow to ba alful polang ni la pau palat Blei Ukraine gini nang ko khat arwang namanga yo gi jing pen pau gi bi klem yo bala nang rong gini gi jing pen pau nang ai thui pi la bin snow to sho but be yo gi bri gi pet yang banga kraw palat nak dau pa inga sha ga do banga num snow serang ngkhwang no fi wang nakata dau wang nda banga snow to gini ngan le kemen gi jing plat gi janga namar ha banga tlat ang tanga khlan haka banga snow to banga snow serang banga snow la hang tanga yo man gi Jingaiei madai nakata dau ga duai nang ne bo Blei unika fi Blei Yohanes su Pauna Blei Yohanes su kraw people Yohanes su non pen baptist kraw wang ini gitien kedai uban man kraw kedai yang aban man red kat ke jing kraw go jong wang kedai yang ai ga bangan ngam long bo bet wat tang ga ban kta gi sai ji ti gi jong man vi yedo ga no kraw Yohanes Blei jisu kraw pule ga gospel jong Yohanes no khatlai Bible ka onda ula snoto bo trial ailu da u ga bor beneng ndau ula panpo la gesinkai ula shimi ga double la tego ba daga tawel unya iga kjat jungi semran sai bi nga kwanga nong fi u Blei bo kunti ni no pintip ba kitu gibri gide ba yar chi kran go sepo nga kwanga nong fi la fila ban snoto ini ga banga hikai kan ya rap fi kumno ga jinga he ga jing ai jo fi kan roi daga bo pila ban yar chi ga tem jo ga jing snore wala snow kra wala snow la wala snow meng Lada Blei penan kami fikan no noro snow to baka ba penlong fi ga dega Jingaiei ga jong Blei la kren menin menagini gi sngi ngamot banaw ya ga to go shiti shi karen ga benin kong no khatsan ga bostel polwang ga khat ga khandai bi shi powang ha ga jing shi shangam long bude ben khat inga wa apostle penban kani ga bangalong menta ga dega Jingaiei bat ngala 3 minute khamta maniki baro Heri omanga deke Jingaiei ken ke betrei po jonga. Fitep ubriu bala ben trei khambon do. De ubriu badan ke Jingaiei ke jong Blei. Nak ta kada wali ong sarong. Piklem sngot ho. Nga kwanga nong fi ni ko pola fi kwa bakan roi ke Jingaiei. Pi hap ban rong se ke tam jong ke jing snore. Kat do ngan pen ifi. Ye ni ke tien. Kini ke deke banga kwanga krani ke banga kran menin. Nga kwanga krani ke ni kumno ke Jingaiei jong fi kan roi. Shangan bu ni kiten daka ba pi ya yang bet ga Jingaiei ga jong Blei berkat ga Jingaiei kren ga Jingaiei duai ga Jingaiei ya ga Jingaiei bam ga Jingaiei shakri u Blei ga Jingaiei yang bet ga Jingaiei pinyo ga Jingaiei kan roi ga jingem jong fi wali ya chi sni ga hukum gu mangala deb ong wali ya chi sni ga jingla jong fi wali ya chi singa ga jing biang la jong na file kum ta finum roi ga Jingaiei ya ga Jingaiei im ga Jingaiei tia ga Jingaiei ki ga Jingaiei bam ga Jingaiei im ga Jingaiei fini ga Jingaiei kan roi kren ga Jingaiei fini ga Jingaiei kan roi madai ga ta daw ngan da penshai fi ga ne le singan sa pen i fi ga to ne gi ki kham jilio ne fi yo i ga dan ga bri ga ya ga Jingaiei fi ya ga Jingaiei fini ga Jingaiei kan tri kam ga jing jong fi ngan chipen e fi kendiat egene aga Jingaiei baru Abraham fiu Abraham urai ulaya de Jingaiei ni briu shame ga Jingaiei jong Blei ngong Abraham we ga Jingaiei namar lada filat na ga hukum pinrung be ga Jingaiei mdan jakada ga wepa singap ai ga ta ktian kalong ai da we la sila nga bo ga ktian English kalong ka we be ga layang lada fiya ga hukum pin imbe ga hukum pinum la rong ga Jingaiei lada fiya ga Jingaiei fin rong be ga Jingaiei finum la rong ga hukum Madini ta daw ko ngano fi lada fiya ga jing ai ga jong Blei fin yo ibe pindan ga jing roi
taka de bang kren shai balei ba u Blei u kerkuyu Abraham de ba Abraham ulang nget yo Blei bela nyewi u kita bala ka hak ka ba maru shame ge Jingaiei nama de ge Jingaiei ngi lapan ngi ba de ge Jingaiei balei ngabu kum tayo Abraham ba uroi kadaw de bakla ubri ne Abraham bakla ro gi belong serious hare uroi ne ubri nama uya de ge Jingaiei ba Blei kumno Abraham ula mania Jingaiei but u em ge Jingaiei nga khwa ni thu ifi ge ni por de namar bo em saus pasnem shua ge hukum ge jong Moses na fitip ye ge ne ga ni rap ifi ngadang shidap krena ge video ka ba min Sunday ka ba kren me ge don artli ge gap ha ge Bible ki bo Blei snap jar saus pa snem ba ta ge de ge por ke jong ke Genesis hadu Exodus ke de ge por ge bo Blei snap jar fiyo u Abraham u em saus pa snem shua ge hukum u Job ru em kum tahi mga kwa nganong fiye gani kapor Philippines so thugi ni brio kilala ban ya hop ya bet Job lala ban ya ke em ko bet lala ban sha yi to ke jing e u dan ke jing ai ai helen det ndi bula da di namaru Job ru em shabana ge hukum Abraham ru em shabana ge hukum ban aba dan ge hukum ula ban yang ge jing ai ula ban ya ge jing e but vi ikum no Blei restore Job double na ge bu do no namaru dan shabana ge hukum na khwa nong fi ga ni ga par bisu tho ini secret kan rap fi la singan pen fi ga ni ga par da fi puli ga hukum ga par ga jong Moses anga nom da puli la singan chi puli kan kan sa nang ba fi ni jing shai da fi puli na ga ni ga Bible ga kitab Exodus ka nang ga khat kan dai fin lap ga nang ga khat kan dai shwa jong ga nang ga khat kan dai la singan ong ta nadu bo Blei say ki na tai ka kitab na tai ka Egypt hadin bo la penyap itu lang berat bala tak dari snam fi you Blei say ki wala mi ki duria besau ki knyum gi kon Israel na knyum Blei ule kamba uplet i duria besau gi ya chi silia na kila ya kila irwai ngani tu fi kila irwai kila kemen na poi nang tu gi poi mara na gi poi mara gi knyum yu Blei na mabakim yo bagi di ge ktang ge knyum re Blei dang le ge kamba le ge kamba pun kala tiang ge mara ndala dep nang tu bi puli ki knyum yo Blei bakim dan ba mu Blei upun biang daga mana bagi knyum wat kataru ndagi ya ki poye ge jaka ge be bagi takadai ki poye ge jaka ge bakim dan biang re Blei wat ndagi knyum yo Moses yo Aaron knyum zanan yo Blei u Blei dang le ge kamba u ai ge di no mausiang Rai nagi poe po kato jaka ka baki khat ika ka riklau Sinai. Hangtu ngani tu ifi ki khon Israel ki kwa yakaban shakri yo Blei. Baru Blei khat yo Moses jrong jong lum Sinai. Bando khat yo Moses yo lum Sinai Blei kurani u shibon ki ike bi dei ki khon Israel. Pangan chipule lengkat ifi ka nang ka khat khandai. Ngan pule yagat khat ka ba nyaw ba pra baru Moses ulawan khat ikitemen besan jong pat ba bola bu khmat jong ki ikitien baro ibu trai la hukum yu tiu tok pat ba baro ngakwa pin snga ba yete ikitien utau pat ba baro gele thu lang ba kile yo ong yak ba baro ibu trai la kren ngin le ken baru Moses ula le itu ikitien hau pat ba jong pat ba hau trai da people ye ne tien ga jong Blei ko na du ni sni Blei ai ga hukum ba ki khon Israel ki ong yakata ga hukum baro ngin le but nang ta marsen wan ga hukum fiyo ndaki knyum ki yap shwa jong ne ga hukum ndaki knyum ki yo kamba ki knyum Blei ple ga dia basau knyum Blei pen kala thiang ga mara knyum Blei ai nau mau siang knyum Blei ai ga mana kat bakinang knyum kat tagi nang yo ga kamba nama kinang dan shabana ga hukum ngani thu ifia ga ni ga por marsen wan ga hukum ki knyum but ngani tu ifinda bo Moses uhiar na jrong jong lum Sinai hagalanong ka balai po la fin puli nda bo one here pi puli na galanong ka balai po way hilap udkhat ka bakhat pra kong nda la waino ban kren how Moses lum Sinai ula ai artli ki maulun kniap jong jing pla ki maulun kniap bala tho ken
da ka shin ria ti jong Blei ba nda bo pat lang yu ibo Moses ula tuat ula slam man wan kila le gi jaj ba nang ta de nda wan philap bo Moses bitar ba ha ba ka wan ka hukum gi ti jong Moses fi yu inda ba ki pen khenyi ka hukum fi pulene ka Bible ka ong khat ka bar bu bra khun is ki khun shin rang le bi kila le kumba ula ong Moses ha ka ta ka singi la klan yap no to pat ba kumba lai hajar ki rang ba haba Blei ai ga Moses ya ga hukumo Moses yap lai hajar nama daga hukum ka wan ga jing yap ang Bible refim tip nda haba jisu wan chini ga pertai kiyo shibneng ayo min se mu ko but why sindana tat ya ga ktien ga jong Blei nama daw kiyo jisu ai ga gospel mana wan ra ga ne piyo ba haba Petrus yang wan min se mu ko haga lanong ka ba ar pipuli na ga ktien ga jong Blei ga lanong ka ba ar nda haba Petrus yang ban kren ga ktien ga jong Blei hiar na ga kamera ka bahneng ka ba dan ga ding ka jong min sim jong Blei fiyo lai jar ga briu ki kala ka ba mat ka ta ga ga comparison na ka ta ga ga bangi bu kum ka jing pni pherang ne da ga jing hiar jong ga hukum lai jar ga briu ga ya hene da ga jing hiar no ga jong min sim ko ka ding ga jong Blei ga dan ka kamera ka bahneng na bo Blei ai ka ktien ga jong Blei lai jar ga briu ki kala ka ba mat but day na kita kadang ko ang anong fi ni ko por la fi kwa ban yo ba ga jing ai ga jong Blei ga ban roi ga jing em ga jong fi nga kwa fi niat ba min sim jong Blei nga kwa fi niat ga ding ga jong min sim jong Blei nga kwa fi shir ham ga ktien ga jong Blei nga kwa fi kran ga ktien ga belang ga gospel jong ga jing ai but fi yo pilap na ga Bible singap ha ba ki apostle ki kran ga gospel jong ga jing ai ilek kelang ki kran ga gospel ga jong ai tien ke jong Blei ko ang kam ke apostol nang basaw singap ngan puli khat balai pulai ko da ka bor ba ki apostol ke la pla ye ke jing mi pat ke jong tra jisu singap ka ang no te ke jing ai ke bakrao ko la long haki baro na ka ta daw fi yo ke ne ke balang ke benin ko ke jing ai ke bakrao ko la long haki baro balai ke long ke jing ai na mamenta ke la im ha ke jing ai kran ke jing ai kran ke jing ya ke jing mi pat ke jong Jesus grace klem kran chi ke hukum krem kran chi ke jing le kran be tang chima ke jing ya la da phim jutep la si ke tarong ani thu puli na ni ke Bible kam apostle ka main theme jong ke jing ya lap jong ke apostle ke be ke jing ya ke jing mi pat ke jong Jesus grace Philip ule chitai shisa si Samaria kran ke revival da fi puli na ni ke Bible hagal nang ko pra da fi puli pilap bau Philip khubor ke bau yalap ke khat ke khat argong anda ke la nget yo Philip bau yalap ke khubor ba ye ke good news ye ke khubor ba shapang ke himau Blei but ke ibat ye ke kerteng ke jong Jesus Christ lapen baptis ki shin ram kan thai kan ke revival at Samaria na khwa ga nang fi ngi min ta ngi change ngene ngi lap shapang ke hukum ngi kren shapang ke jing ai kren shapang ke jing ai ngi kren shapang ke jing le ngi kren shapang ke kam ki bam ki di ngi kren ki sngi ki yang ngi kren ke riam ke bet na ta ngi kren ye ke hok ke jing le but nang ta de ngi yalap biak ke jing ai be de hang ta ke jing ai jong Blei ke klem krau re ke balang ke bening kong ke Bible kong da ke jing ai jong Blei ke long ke krau pedeng jong ke balang balai bitep na ni thu biang fi ke dei begini baro ila plai ke jing mi pan ke jong trai jisu balai pem pla biang ye ke khubor jong ke jing mi pan ke jong trai balai pem kran biang ke khubor ke jing kerman balai pem ai biang ke khubor ke ban wan ra ke briu si ke jing lai do balai pem te biang ke briu ke jing le balai pem wan ra biang ke briu begini ya ke jing kerman ke jong trai namar ke jing ai ke nang roi kat ba finang kran ke jing ai mat nga ai ngui Blei ngala kran ni ke tin ke jong Blei bang da nget skam ba ke ni kan yarap fi ba finang roi ha ke jing ai ke jong trai kumba ong Blei ai kumba ong apostol Paul yo Timothy wang ai ba ke jing menang pen klan ye ke jing ai kumba ong Petrus to finang roi ha ke ni ke jing ai sultanat ba ke Bible kong Stefan na fi puli ha ke shiti ha ke kama apostle nang banrio khat ba pra kong baru Stefan ubadap da ke jing ai ba ke bor ula le igi jing pala igi dak khala ba khrau pedeng jong upat ba ngak kwa nganong fi
ai ke brigin yo ingi bagi dap daga jing ai ngin sebon ngin ya ngin keloy nginum day ban pan kliang nginum day ban shim kliang nginum day stai gaban nginum day stai gaban up bangin yo ini ke brio retong inde ke brio ba dan ke jing ai ke jong play ki ba ai shi ke brio ki bi rap shi ke beduk ki bi jinjar ki bi kuslai ka ta kam de ke jing le ka ta de ke jing ai ke bi pisha ma ga don not ba day ne ke ta ga ko nga nong fi ke ni ke por tong in snot hu ba ai ke ni ke tin ke jong play but ngedenget ba ni ka ni rap fi the practice ke ni fin yo ifin roi tang shim nai ar nai fin yo i kanang ke jing roi ke jing em chong fi tong in te brau ke brio tongin pelat ke brio nagi jing te brau para namar Chris ulah siu spa ingi nagi jing te ke hukum bagi jing ke hukum jong Abraham how Jesus Christ kan yo wan chingi ki gentle bagi yo pediang yo mensi makuat daga jing et kita ga ke tin ke jong trai ku blai shibon bila sngap ini ke jing hikai tu ke jing ai ke jong blai kan roi fi baro nadu mentak sngi try nga tuaya play gini ke brio baro be yo snow ai go try begini yo email melong rang ba ling do bes ngolem bigi jing tlat ki jongki ba ba ki wan sheme gen try ki klem wan chiga jaka ko pa ka ba dap begi hukum ka ba tieng ka ba me bat bar kita ge hukum ya ka ban bisharing ya ai ha ba ki rung chiga ket ka jame ge try ka ba ngi tip ka ba me ong ko pa nagani ge shiti ge hebru nang basao bang ha ba ngi wan sheme ngi wan chiga ket jing ka jing ai bangin yo ke jing isnai ba bangin yo shame ke jing ai kaban rap inge ke por ke betan kam try rap igini ke breu begin ya ha ke ke jing ai ba begin ang long ke breu ke snoret ba menang kan ti wiki ba begin rung biang se ke hukum re begin rung se ke jing ai ke bo Abraham ula im ha ke jing ai ula rung ko try Blei se ke jing bat ula roi kumo job ula im try pelong ingi ru begin im ko mo apostle Paul try pelong ingi begin im ko mo im ki sunran hadin ba mala ai ko pai ke tien ke jame mala ai ke ding jom men se be khoi ke la plai ke jing ai ke la kren ke jing mi pat ke la kren ke trai ke jing yap ke jame ba ki kamba ke ja bat kala dan ke jing roi ko pa ni ai lo chime ke buram ni sngongu ke trai ma ai ni ke tien bat ngara kren ke jing ai ke jame kan long hai wei pi wei be yo so ke na kat de kia ke na roi ke yeng ke sam bat ha ke jing long men se ha ke kerteng ke jo chi su ni duai Amen, but Amen. Kublai shibon, blai unkur kui fi.